boarding ha Meghalaya Kalipman ka board Congress ka kular Bandung du boarding ha nong kendong ni hasar Five commitments na kaseng Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Vote for your 5-star Meghalaya. Vote for Congress. Hakini ki kindiat tayo balala UPCN ulawan ra shapi ya kubor hakabiade bat ke jingpin kre ya ke election MLA arhajar arpolai hakaba philaya sngau yi ki juban jong ki sang parthai ki bala khle shiki pa lada ki nong shong shnong ki je ya ki kartong jong ki philaya sngau ru yi ki kantin kentu kan pham jong ki riu pau khmat ke jala ki bala pasat jingmut shapi ki pa kumno ba phinjet thmai ya ki nong mi khmat bat ki nong thawan da ke jing shampang bat ke jing perkhan ya ka lawai jong ke jala mentapat nginya sngap sana kinyam ba pher ki bangi sngau bana lor ke jing sakri ya ka kam ke jong ublai ki dan ru ya ka lengkor ke bakhya banya tai ya ka em lang salang tu nginya khmi syakatai ke kubor ka ba ki dan ban ai shapi nga sungungu ya UPCN bulashim ya kini ka benta hakabat pen priang ya kini kubor na kaliang jungi kum ki nong yalam balang kenang ba ngin yo ke nya kata ga sensyar kadar ka ba khuot ka ba ngin yo ya ki nong yalam ki ba nga sungu bon ka sensyar kadar ka de ka benda ka ba kongsan ba ha ka jik im jong ka im lang salang ha ka jing im jong ki pa drunget ha ka jing im jong ki brio ki im hakini ka jela ka jungi ngi dwai yo blai ha kom ka bagrapang na ka benta kini ka jingjiet ye kinong yalam naman ngi te ba habang yo ye kinong yalam ki ba kawut ngi don ye ka jingkerman ka ba na ka benta kari na ka benta ka state bat khamtam na ka benta ka jait pendrio tiku bangolong ipi ka jing dwai ka de goi ka benta ka pakongsan ba do kata ban ngu subon kum ki banget hau blai barang klem dan ni kata kejing duai ngasugo kalong ko bakla ba do kata bat ngimdei ban sya yalam bakla ya kani ka benta banong ngidon kam banduai nambar ba klem ka bor ka jong blei nginum la ken ban poi sya kata thong ban jiet ya kinong yalam ba lesi ya kadan kejing sungu banong ba baleng ngidon kam banduai habang jiet ya kinong yalam haki imlang salang ngijiet lesi ya kinong yalam hakba habang jiet ya kinong yalam balang lesi hoi kata ka de go ka benta Henry ban ong hi ban jiet iki nong yalam haki imlang salang ngidan kam ken ye ka bor ka jong blei bo blei msep ha ka de nur ka mensiem hangi wei pi wei kani ka de ko wei ka benta ka pakong san ba ban ngi kwa ban kentu ban kerpat ye pi baro ki baskap ye kani ka jingkentu ngi kwa ban ong pi to dwai hala ki jong ki yeng sem scam ma kani ki jing dwai nomor blei cha skor bor habang ngidam ban dwai nangta ngidei ru ban mi shikmat ban le jiet ikinong yalam jungi dan bon ba ki bre ki be kren menta ha ki yengi sam ha ki ya ki yengi jungi ha bangi shong hi poki kali nge kren chpangka shapang ki kam san hi masima nge debate nge kren nge share ha poki ha ki social media kande ngi de ban kan mau ye kni ko we ka benta khamtam ye ki jai ban riu jungi le ngi de ban kan mau ye kni ngi dei ban le tap ye ki vote jungi wanum ong lada ngamle thaburu kamdan kanu kanu gejing per lani da ngajiet yunu ru kamdan kanu kanu gejing per kadon gejing per lada ngi baro ngi leit ban jiet yikinong lam jungi kanwan ra yigejing kala ti wanum kuslai kata gejing sha istam le sik ba pinap ali yang hauline pin berkhat le siteng teng de kinta pinap yang hauline ban yo ka pali jung pi ban thabot ani teng teng yo candidate ubama pi pi teng teng job compare hende ngidei ban le tap yiki vote jungi kade ka benta ka pakongsan ba ngida kan tujur yo baro ki baskap yakni ka jing kren sungba la leshtam ban le tap yiki vote nang ta kentulam hayeng sem ki ba hayeng ki basam yiki parlok ki parjor kentulam ngidei ban le tap yiki vote ki jungi menta haba mangi ngilai ban tap yiki vote ki jungi ngitip kumalong mata ngitip ngi dan berbor ya ke epic jungi na kowe ke constituency bar habang ngi lai ban jiet ndai bangi shuli jiet mala kam to ngidai ban tipru ya kita ki candidate bar kumlo kinde ki candidate kin la ban wan ra ya ke jingkala ha ke constituency jungi ngidai ban ngap ya ka vision ke jungki
ngide ban sngap ye ke jing ang nut ke jungki ban ngin pet riki hakunu krom kila ne menyalam yangi kum ke jait bendio bat yangi kum ke state haki constituency ngidan kam ban jit ye kinong yalam ki bating buram yau play kani ke benda ke bakunsan lada kim dan ye ke jing ting buram yau play ngasu badang kasedang ke jing ma ke bakrau ba do kata kide ben kan mau ba ublei udan berbor ba upet berbor iki ban zoshim jing khenye ki na ke benda ki ke berkhot ke maki kile tikum tangi sngo badang ngide ban jit ye kinong yalam ki badan ye ke jing ting buram yau play ngiran kamro ban jit ye kinong lam jungi ki badan ye ke vision kabamut bah kidi ki sansnem haba magi ki jit kum kinong yalam ha ka constituency jungi ha ka state ke jungi kidi bandan ye ke ek dak vision ha ngitep ha ki sansnem kanu kila ban le hende lakum no kum no kinong ha kini ki sansnem kini ki bamangi kwa banwanra ye ke jingkala ha ka constituency jungi kata kidi ko ik benda ka bakong kusan bahadu kata kinong yalam jungi umdei tang bagi syumi khmat nak benda jungi ki hab ban yalam bingi haki emlang salang nak ta kadau kinong yalam jungi ki de ban longru ki brio ki balongkum kita ki policy maker ki dan ye ka vision ki de ban ru ye kita ki baki berkat kedi ke de balong ke policy kim de ban ting yo le sile dengan le ye ki ke ba yo ngawan ra ban ke jingram kam de ban long kumta unong yalam ubating buram yo play unong yalam ubah de ban ting ye ke consequence bauti ule ye ka badai bat ule ye ka baba tingi kwa banong ngidi ban ji ye kita kinong yalam ki badan ke ya kata ke jing berkat hakini ki sansnem ngakwa banon ra ye kini ki jingkala ngakwa banon ra ye kini ki policy hak constituency pada ka state hi barokwe Kapoding ha Meghalaya Kaliman Kapor Congress ka kular Bandung du bor ding ha nong kendong ni hasar 5 commitments na kaseng Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Vote for your 5-star Meghalaya. Vote for Congress. ngikwa ru iginong yalam kibran ye kata kemongong sense of justice kabun yu ni sense of justice haba pilong unong yalam phimde unong yalam jangkawi ka kenhon haba pilong unong yalam phimde be filam tan ye gitu ki bajanna bat phi ni ki bala krishani phi mde gamta hoj ya ka por jong ka jile te kidan ki ba krishan ila ki jong ki kanide ka kum ka jing i ka jong ki ka kum ka jing shem ka jong ki henry si siet ba maki kira shajiet kide beran kata bungi ong kata ka sense of justice kabamut ba ha ka constituency jonga baro ki bru kide shibenta jong ka jing ya identity jonga jong ka jing shakri jonga tira kidan kata ka jing snow kamu kata ka sense of justice kalam dapat kan Thailand nation rang baduk dan baru spa ai ka jing shakri kata ka bungi ong kata ka sense of justice kampet liang ye nu you know banong ye kini ngan ai kata em katu ka sense of justice hakinong ilam kalong ka benta ka bakong san ba hadu kata ni kwa ru ikinong ilam jungi kinong ilam jungi kiba danru ya kata kamen siam ha pring jong jing shipa jong kibrio kiba iru ye ke jing jinjar ye ke jing ranat jong kibrio kamut ba mangingin ha banlek berbor shiki amalien nak benta ikam ibarit ba bangin lipan pisan nak benta ikam ibarit baria kam tu kam tam ki kam skubha kata kalong ka bakla ba henry unong yalam ubah ui ya kata ke jing shitam ye ke jing shipa bat uyarap ye kibrio ha kata kurkam ni kwa ru ya unong yalam ubadan ye ke jing angnut ye ke ni bangyong ya kata ke development ye ke roi ke par ke onra ye ke roi ke par persang berbor banwa ye ke roi ke par lada dei kinong yalam haka jela barakuwei ki bailam ha konstitusi ko nyaram ki onra ye kata ke development ha constituency ni ye ke jing sadien jong surok jongi ni ke jing sadien ya ka ngipek ko ya ko umru kama mengingi dan kam man lagi yang gisam buon ki breu jongi wat ya ko umdi ki haban tien dan ki bathiet ka kali dan ber ki bathiet le se de ki wat de ki plastik ki bhe belai ngim dan ka babiang hapa ki yang gisam jongi ni ko ha badang ngide bandan ya ko kini ki basic facilities ki bangi bandan hapa ki yang gisam jongi kilat jongi teng ki bang ngim imiti kana nanti ngikwa badan ki health services ki babiang ngikwa badan ki school ki babiang ki primary school ki secondary school ki higher secondary school ki college ki babiang hai ki jaka ki per tingkwa badan ngikwa ban ikenya ya kani ki jingkla habang ngikwa ban i kani ki jingkla ayu bat mangi ki nong thebun ngidi ban kan mau ya kani ko bai lada mangi kum ki nong thebut ngilai ban thut ban pan pisai na ki nong ilam jungi na ka ban ta ki kam subha na ka ban ta ki kam shimet
kani kan sakta yaki nong yalam jungi kin hable ke hakaban penbiang na kaban tagata bat kawi ke bakta man jong bahingi hakani ke election kolong kani ke jingshim bisa jungi kani ke kta ba ya ke imlang salang jungi ke kta bahingi bangin jushim ya tu ke bisa ke baki lesiki kandidat kiwan man terwayingi ngamtip la dari san haja na shpojan arpojan kan bakadai handrai kani kan sawanra ya ke jing mensau ya ke rihi barakoi namar ba lada mangi ngisdang ya tu culture ban shim bisa kabamut bagi kertong gejungi ki kandidat gejungi kinsa lum lukai ya kata bisa berkait bante ke por election mendarat election kinum le issue nama kira dap siuti ngi yang kinong tap vote ngada bu ya kejing kerpat hakani ke por ya baru kinong tap vote subhakier nak ni ke benta lada bikwa ya ka bah kamiat jong ke imlang salang hi baru kowe lada bikwa ya ka bah kamiat jong ki khun ki kti bat ya ka lawi jong ke jait ben riu gejungi ngide ban yang scam alor jong kata kan ngrep bat baling ngide ban shim tang ye ga ni ka pisa hai ni hisian na kasan sen baling ngide ban le komta baling ngide ban le komta ha baro shilin ter jong ka jingim jungi ngiya apareng jong kita ki ki jing kunu jong ka jingim jungi ngiya ngi ma kata ka jingim te bale ki nya kata ka hisian san sen ngide ban poisyak ngide ban shim ya kata ka senjam ban le kumi kita ki ki berkait tingi kwa banong ye kinong ilam jungi ngi kwa banong ye kinong thap vot ka jungi ha ko ban ni kleman skubha nginai le da kum kini ki ek berkait kani ka tak bat jong yangi kum ka ri kum ka state kum ka jait ben riu ni so bodong ka jait ben riu jungi hang ni pop Meghalaya kadi belong ka jait ben riu ka tib riu ka tiblei nang ta ngi di ben skuthu ba ngi di ben wara ya ka ek ka bawha na ka bentaki imlang salang jungi ngi shibon ki ek sa sadien nang ni skmat lada mengingi lada ngim skuthu ya kadi ka bentaba kumno ka jingle ka barit jungi kawan ra ika consequence nani kawan ra ika jinge hati na bod tingi kwa badang biang sa sisien tungi ni dwai bo blame ai yaki nong ila mabha na ka banta jungi ngindai ban leben tap yaki vote ke jungi na makani ka deka kamram ko bakong san jungi ngindai ban tap yaki da yaki vote ke jungi nang ta ngida dwai hadu kata bangin yo ya ka sarkar ka bakhuj nyo yaki nong ilam ki bakhuj ki nong ilam ki babha antaki ba wonra yaki jingkala nakabenta jungi kum kinong ilang balang ngingilong takum ka conscience nakabenta ki imlang salang ngiwan ra ikini hakmat jongpi ki basngap yakani ga sur handai kamon kadi ka jongpi kamon balai lut kadi ka jongpi banle yaki ki babha bat ban kian ki ki bamdei banle hakum ngini ka por election ngi kwa ru bonong subhangin kian nakatu ka jingi le shongshit nang tale se ka jingi sho ka jingi dat ni ka jing ra i jing klumar hakim lang salang ka jing ra i jing klumar hakayat ke yang ka pentut ya kayat ke yang ni kwa roban kuntu ya ni kuwe ka benta ngin long ki brio ki ba tibru tublei ngin long ki brio ki ba tieng borom yu blei ngin long ki brio ki ba ya ye kelti jong hok kelti jong ka jing shisha bat ngin le i ke berkhat da ka men sem ka bolong rang ba bakan long berbor ka men sem jong ka jing da ka men sem ko ba hakat ko kam ni so bodong kani election jungi po Meghalaya kani election jungi kham tamani po ri kasi jaintia jungi kani berbor ka long berbor ka khoj ka long ba ka long ka bajai kani ka ju por par ka wan ra ye ka jing kala na ka benta ke imlang salang jungi Congress commitment to Meghalaya, an unemployment-free Meghalaya. Congress is committed towards providing a job to every household in Meghalaya. 5 commitments na kaseng Congress na kabenta ka